jingpule woman kasmi Kajingpule naga kita baar kisiem gelenong ke baar kad khod iwei bad hendriu hadu khatsau. Te habau utrai ulajan panra no shabneng ya u Elijah ha ke erlang thari u Elijah bad u Elisha kilami na Gilgal. Tienang ta u Elijah ulaong ha u pisa no hangne ngagerpat yapi namar utrai ulapha yanga sha Jordan. Henry ula jubam kumba utrai u but kumba pihi pm ngan i no yapi kumta kila ya letlang paro arngon sanpho ngot na kini kinong yethu lu paro kila ya len but kila ya yeng khampaji naki kadba kini arngot ki yeng harut Jordan te u Elijah ula shim yela kabarandi ulakli yaka nangta ulasho ya ka kalaklat arliang hadu ba kine arngot kinda ya langba shishiliang wa halor ka khendo ka bar khyang enda kila jam shishiliang u Elijah ulaong Elisha to ong nganle ayu na ka benta jungphi shwaba anshim no yanga na phi u Elisha ula jubam ngakarpat ya phi pan aya nga arsha kamensim jungphi une ulaong philapan ya ka ba la kumta ru lada phi yo I yanga habara no yanga na phi phin sa yo ya ka ba phikwa lada phim yo I phin yo kadba kidang ya yaj bat ka kren artan hakmi ka wei ka kali ding bat ki kolai ding kila pen ya klat ya kini arngon u Elijah ula kiu shibneng ha ka erlang thari u Elisha ula yo I ya kata bat ula perta kopa jonga phi kunong yelam ka Israel bat unong da jonga pat yo I shu ya u artan kumda ula shim yela ki jain phong bat ula tar ya ki arling khon nangta ula tam ya kabarandi u Elijah ba kahab bad usalet phai anda poi harut wa Jordan ula yeng ula shim ya kata kabarandi u Elijah kabala ham ula tiet daka ya ka u ong artan ha u try u Blei u Elijah te anda ula tiet ya ka kalaklat arliang pad u Elisha ula jam shishiliang ka ktien jong u try kasam lai pu wei kat khot khat khandai hadu arpho bat arpho lai akat no mekin rei ka jingba atrai ya kito ki bating burom yame ka jingba ba me pen pau ya kito ki bawanri hame babaro kin yo I medon bat me buri ya ki na ka jingya sala ki brio mesumar khop ya ki hapo ka ying jume jingai na ka jingken tha ke thli to yet ya utrai phi ki riu khu chung u baro utrai usumar ya ki banget chung u Henry ya ki bale hanga me upen chitom jor ka gospel kat kum u Matthew bukhut ki lanong ka ba Henry kat khot iwei hadu Henry bat khat Henry hadu khat pra to sumar ban omle ya ki kam hok jong phi hakmat ki brio bakindup yo I lada phile kumta phin yo shu ya ka bainong nau kpa bneng jong phi kumta haba phi ai isin yano wada pertash nong kumbale ki arsap haki sinakok bat ki surok ba andup yaro ki brio nga ong hapi kilayo yela ka bainong Henry haba phi ai isin wat ai ba kati diang kantem ya ka ba kati ka mon jong phi ka le
tole yagata hakabari barukpa jumpi ubayoi hakabari unsiu keliang yepi haba phiduai wat longkom ki arsap ki iet banyeng banduai ha ki sinakok bat ki dong jong ki surok pandup yo I gibriu ngaong hapi kilayo yela kabainong phi pat haba phiduai torung hala kapulen khang ya kajin khang pat tudwai yaukpa jumpi hakabari barukpa jumpi ubayoi hakabari unsiu keliang yapi haba pisha jingen wat let ngo si kum ki arsam ki penran yela kakmut kakman pakindup pau sha jinget ha kibriu ngaong hapi kilayo yela kabainong phi pat haba pisha jingen topta yela kakmut kakman patosat yela ushnu kumta ki wei pat kin omtem bapisha jingen tang ukpa jumpi ubodan hakabari bad ukpa jumpi ubayoi hakabari un ai bainong yapi ka gospel jong utrai